Kasanjuk kisang samlash nong jong kari boy district ka khotsoba shabaro ki pajba ki ru ik football shaka final match jong ka second riboy cup tournament arajar arpsau arajar arpsan kabanlong hakalai tari ko benai me arajar arpsan yakane ka jingya leka en penlong hapo kamadan NSCA paham sim nopo hakaba ka jingya kunna kane ka sngi kanlong hapdeng ka rong dop sport club persya ya ka paham rio sport club hakapor kumba shibaje AA janmit kan donru ka jing penyaleka ya ka lucky draw hakane ka sngi hakador jong ka tiket kan long san phau tengka badia ka prize pat kan long hado shilak tengka yaw ba job ningkong bat santli ki consolation prize ka ba shipau hajar ka wei bat kan donru ka jing wan ruai pensngan da ka ban bernai hakatai ka sngi